hak bani kong do ngara ba jing sukya ka mersim namar kini ki jing ja na ko an pan ken mau ya gitu ki lai te legi ken hon ka bani kong ni ken hon ka ba pelong ya ki banja ka ba a ni ken hon ka ba ki pet kai ya ka jing ja ka ba lai ni ken hon kem tip ka ka balaja ngan keli dia bat ngan keliru ik parano ngelam jong ka VPP mano na preng nakini kilai kinhon hakano ka mangi ni ha langi ha ba kinhon ka banikong ka pelong ki banja nangi ha ba kinhon ka ba ar ka bangi petkai ki jingja nangi ha ba kinhon ka balai ka bangem tip ka balaja mangit scam makipai ba jong constituency ka bangami khmat lembaga 17 North Chlong constituency kaba kenthop lang ya kini ki artali ki MDC kawai ka mokhar panthor constituency bar ka bar ka 19 Jiao constituency Jiao 19 Jiao constituency ngalong ki por balit bangla sim karai bangan susngap hendrai pat abang perkhat abang puson kamai jingsuk ya kamai jingyo thia inga namar ke jing sisa kadon hapo jonga hadir mula perkhat ngala kelatia keladem ngasngo baka penrem yang asimat nomor kadon ke jingong baka jing sngap kade ke jing menjur silent is consent de lor ta kanong rim ngapai biang sektin jong blai kebapen ken mau baka don kapor yaki ki baro kapor ke bangin kren bar kapor ke bangin sngap tengah sngo ban pen ken mau ka khlemat ka bangarung mat penyesno na dia siya kaseng VPP ngong baka no jing sngo thiang tangga kerteng kalapen no lupa ya ka mansia mo jonga kataga kerteng jongka ka voice of the people party mana perkhat baka ka voice of the people party ndai halor kini ki jing ja paro nganut panong bar nganut pan pecisa mga don hapo kadai ka voice of someone kaba baro upai ba unsa tip ya ga jing sisa baro tenrei kane ka bangile ngiwan hakmat jong phi media sapi pai ba kamut ban pen sothu bakla ya phi kamut ban yalam bakla ya phi kamut ban pen klumar jemut ya phi ngimdoni ni don bit thik ka jing thmu jingi kalong bakhoi ka baba ka bangin ya bit na ka banta sata ka thong bunyalam ban pen klador ya gari bargajai pen riu jungi ban pen klador ban pen scam ban pen bhapat ya ka ban kham tam ban pen wandor pat syaki ki baba bachu bakham ba shu pai ba bi ngada ba jing sokhya ka man sim ngamla ban chu sngap kumla pen pau kiru rang ba kadai ga jing sisa ba hadin menglayok ka phone call hadin mengekendu ki brio habaya tho habaya brio bat halanti singkin yang aku no mikmat kiwan hayeng ki ongen le kumno ngin rai kumno kidon kini ki bang kuat pen pau pi kidai ki nong kersan berhem mensiam jong prak nomor kidon ke jingkermen badai tang hau prak ngina non rai ke jingkela ngamsok ke mensiam nomor kidon bong ba ngin let no ska UDP ngin let no kongres ngin no tap bot su lani ngin let no kanota ngasngo ba ka ka kamram jonga ka kamram jongi lang baro bat ka deiti bat ka jikir clear ngihap banuan sipi kong pai ba ngakuan pen ken mau ba ke ka baca ke ka ba laja ka dei hapo constituency ka jonga ka banga ngade pan persya hakmat ka sisi bang adap ong yiki ba ke ka ba pipirai nganong la ban menjur bar ke ka ba persya apo ngan persya sabar nomor ngan sngau le dia ada ngamle kum ta nga sngau pen ken mau tu kan tin bong ba coward dies many times before that ureu khau pot wada biap bon sien shoban mat ya kejinyak pasisha ngan pen ken mau haki por ki snem rolit haki ta ki profesor badan borom ngadap ong iki nomor kini ki jengket at mentala borok si snem hadien ba ngila job ya ki amalia dengan sukun ngadai ubreu buyasha ban ngayai ne apa yang kata kejingele apa yang kita jekun nomor ngaken mau bit ya ki pai ba
bala jit nga klampen kitram ki ba jit nga om nam ta ki man toy jo ki simet kan no ki ba yit ba thoy ki ba chabar constituency ba don ka vote ki ba don ka jing it ka jinget ka jing shania ba ka jing kermen hanga kum no mi khmat kum no wan shet ka lai ki kawan ka jing tenra nga habang atia nga de mom don jaka ka kentin kawan na shendet ka boong mame lada metip yu jing sisha ban met ngap yu jing sha men bam yu jing perem de mat kadao ngasngo bang adi ban wan shapi kung pai ba kamut baka ni ka bangin wan ba thu ipi bang na isi ba arden dan isi ya ka VPP kung mga naong yapi bakit ki parlok ru umday bangin mi no na upra nginumi no upra namar upra ingit umday ujong no upra uday jong ki pai ba stang de ki pai ba ki be ingi kata ngin haban mi nday ginom priang pat da ko mai pat ngako an pen pau yapi ya kani na mga sukya pra kamersiam de mat kada ang pen ken mau ya ka jingja hapo constituency ki jonga ngalaya de ka constitution henry nga ong yaki ngam simpersya yaki ki candidate ka ba pi jit wala dagim don benta hakata ka jing bakla ha ka jing jet ka jong pi ha ka jing decide ka jong pi henry ngin siam lang ya kata ka jing bakla ka jong pi ban pen baha pa ka jat pen rio henry i Dr. Batskem badon burom i pen sutu bakla pai ba nei pio da ka bor ngadon hang ne ba nga kren mata ka pai ba lamba ka video with my responsibility and authority ban persyai nreng ladon ke perkhat atau por next day ka bay Dr. Batskem da borong ila kren pop media perstu baklai ba ngadon tangkawi kabangan bu khamat jungi step down naga jinglong member jongka state election committee lani parma namar ke jing pen sutu bakla ke jongpi piong banga kham puli constitution ngamdong kaban puli constitution ngakram bakla na constitution mapi bathau constitution but mapi bapen ken pa the constitution correct ngako ban kren da ka basai piong bawa del bot ukham puli constitution uya light na constitution lada dong kam ki jing penong kam jing dong kam pen baha la penonra in the form of amendment kadai Dr. Batskem no kam penikai schoolinga ngalalong no mikmat khat nyu snem ngako ban kren pi dak basai badai mo pi bo pen kenya constitution ya ka iga basuit ya pi ya ka iga bo pen biang ya pi ka biang ya ka badai kiwei kam dei ya ka badai kiwei di ko bakla ka badai ki jong pi ka dei badai ro ngako ban pen pau lembaga article 5 rules 3 sub rule 3 kanika kren shai ha ka widai kumno ban ha ka widai bat ki candidate ki bangi de ban pha lembaga circle nani di ban pha lembaga constituency ngina de bande na jong kamram ngakhlem bypass ngakhlem penkain ndei piong bat hanaba ngala bakla na constitution kani ko ongumno the circle shall forward names of all the candidates to the district election committee and the election committee of the district shall forward all the names of such candidates with its recommendation to the state election committee. Kamdai ta constituency committee ko recommend yakini ki candidate na po ka 19 Jaw constituency but ka 18 Penthor Mokhar constituency. Mga rukum emali ngala recommend on top of that. Halor jog recommendation jong ka constituency committee ngala recommend ruma but ki jing recommend jong ka lo basai. Mga ak jing start jong ka election jong state election committee jong ka CEC banjit yaki brio ki kensa item bat ki badai tam lega ba snow pala pa ba umpat juja ko ya poko partai hapo ki election hakinu ki election laneno no party umpat juja ko bau ba apply na po jayaw and declare pat na po mokhar kadai tanah kadaw fimla ba pen jubab ya kata ka jingkeli jong ba ka ega procedure jong ka party kabayo brio bangi recommend na po jayaw pi declare po mokhar pi persyang ban hit around the bush ban persutu baklai pa ba ndai ngakuat pen pau tangan ni koi 4 judon kot ban 4 juja kot hei ga judon ka partai ban tho exam apo DSC ban declare pat apo MPSC la judon mo po partai hei judon po partai ban ete songkurim ban don ka engagement ban kiwei ndai ya ka wedding
Nani kerja tu apa sekiwi kata ke melapan pedang kerja tang apa VPP. Hatu katakan sengap kipai ba na bro artery constituency na pentor ba na mau prem ki ong new MLA boleh besar ujob tang arsin upersaman warna brio na po pentor siapo mohar o na po pentor siapo jiao 19 jiao constituency ko bahap ke jiao mau prem baru persaman warna apa na po mau prem siapo mohar pentor kan dia ke bamla pandong ngadap ong baraki profesor badan brom ngadap ong kipor balik la fi bakla ki MDC kan dia gajing sedang bat mentah ma pihi bakot ya kania kajing per jemut kajing ya klum kajing penklumar jemut demat kadau ngakwa bampen pau ba Dr. Batskem badan brom hatu fi bakla ma pina ngabakla manga pat ba bishar kania ngamsim don nang ne khmat ban pen kesan ledi deban penremeki hendai tamban bet yodo sembai jong jing pensutu sapi ki padba lagi mio ya sispa nak sispa nginio bit sanpo nak sispa bagi padba hani badim ki pet ini ke video kin sedang man perkhat kinumla ban sulit cakabat tap election nak jing songsit lagi kuat nak ba fi duai ba fi puson bat pensa simpat ya karai nomor karai ko pisim pinapan keno ma pi la dia ngimna ni ban kan thoi ko party nomor lapan kai ko party lembaga mayan belai lembaga por kaya jong play nginum la ban ka nginum la ban pendokam bakla ya ka voice of the people party mengi do nang ni pila ban pendokam yangi henry nginum sya dari leiru ban pendokam bakla ya ka party ka sur ka party jong pai ba nganoi pira ka pasai ba kat bang ngadang don bat kat bang ngidang don lang bat ka VPP pai ba tangkawi ke assurance ngai kal bagi pak nur ban be yangi napo ka party ngenai kawi ke assurance badalilei kata ka nong remblay ka buju penokam kata ka clean politics buju penokam kata ban wipe out ya ka favoritism nepotism ban end up ya ka high level attitude nginum aila dalilei ru namar ka jingja juga selection of candidate MDC candidate kadai ka favoritism ka baja po jiao ka baja po mulai bat kumta tertergin sa puli ya ka nakuha ang pau umday mga Dr. Batskem Baarden nagbaburong kum presiden umday mga balik chua sa po ka media balik banit hu ikamiyeng day mapi bam simla burom yang aku memeli ubaday way pat ubenta jong ka VPP ngalaong hakas ngis potrik bat chua namar khatsan tarik ngan khot ya ka meeting jo constituency committee bat hani ka singira da kirai ka boyong da kirai ka bali ngan kershan bet ngan pen scam bet nomor ngam don favoritism po ka jingim jonga ngadon bitang ka nong rim henry ke ka bapau pat nakaliang jong pi pat fi bulldoze pi apply da kata ka high level attitude ka bangamna pan sya nomor yanga lakha bangan nong lai lut bangan keren lai lut bangan perta lai lut pat bangan trai lai lut temar ka daw ngakuat pen pau nakaliang jong ni jongpi nga try pen piang bak ngimong ipi bapen parma pe ni kicing bakla ngi skwa ipi lada kadika sur jong upai ba lada kadika pure voice of the people long slur hadim jong ni ka video bang penbi long slur ni dang don kapor bangin ai nak batai jongpi upai ba dang ap community ya ke jesu bar ke jaya ba ngin kloy ban map ban klet no lada pi kloy ban ong bangila pedang kini ki keram kimi namar kejing don kejing le turmur jong ka party bat ngi not barong bat ngi ai ta assurance bat ngi le hak ta kalenti ngko per mau ban pen pau kindet kay ko baca dawo buromi pi ba nomor Dr. Batskem la pen pau ba no MP MLA MDC can have any say halor ki MDC candidate kadai kejing sisa tamo ba pi bat hawa pi penkha hawa pi thau ka an subah penteri kami ka an ngarang keli gani po CC hakmat jong baro ki badon bat hakmat jong pi ba lembah media bala ka long sya kumta bakam mdon pat ki wei pat bakam halor jong ka state election committee te jayu pat apo nongkrem balai tang wei candidate umi hatu kani kam deka favoritism marsin per scam but marsin declare hadu kham aila chu ki wei
La contradict daladi kum presiden barang ba juong baki bon ba kiba pan tiket no pra belai jayu pon nong krem tang wei pat upan hatu kata kam di favoritism ngap keren ni jing sha namar nganget waktien ko ong ba jing shisha kan penmong bar kanum dei taman penmong kan plat lun ngala je di kalen ti taman penmong ngam sim la keren jing sha penmong ai tei ba mong kin mong nrei tang ko wei kalong ka jing shisha nga kalong tang ka jing shisha kan plat lun jayu how wedi MDC jong kan not juai ngan poi siya kata kabenta ngatip o pensadon ki kentien ki ba pensang ban defend ila dia nrei ean nga keren ki jing sha ngaken mau ki por bang ada declare la dia bangan rung sya ka sengpra la bus borok we gari kasi jantia ndi dang la ong pat la no pen pediang yang pen welcome yang pen receive yang siapo ka sengpra nrei ka ba so thamula ka bang so baki ong pihak pan resign chua namar baka parti kalong kabakhoy nga I always believe in letter and spirit ngai takaktin ngam sutra bercu preach nga sutunat uban practice dan mar kadau jayu yang shobangan rung yung ha present nga la resign nga buro me parti nga res yung jigim chunga hapreng maile barki ki babun ba kita ki high rank person ngai ki high rank person ki kropati nga res yela dia Rejayu mentah sisnam ngadi ubri ubaya sya ko ngadi ubri ubaya ne le mentangi I jing sya buway na pergi MDC ublalit na ko parti su parti bat uklam resign tanah ke parti tanah ke parti uklam resign pat kum MDC don ayu ke ke JPR pereng badal bat nomrum bat UMDC jong not chilong ngako man ku not juai not juai ba Andrew Sulai don ayu shalender ngaku bantep atau kani gadai kata kanong remblay atau kani gadai ka clean politics atau kani gadai ba fin wipe out ya favoritism but nepotism atau kani gadai ba fin end up ya kata ka high level attitude nganum pediang ba nganiale hiru ka bang nadon pok VP nganom ailat bikin penuh kambakla yau pai ba nomor ingat habo ong kasur upai ba kadi kasur jong blay ngingla de pendap ya ka kamram hakmat jong piu pai ba bangadap ruban pendap ka kamram hakmat uplay ngemting ngemrit ban keren ya ka jing sisa aku apan pau ban pensai kidon ki ong po social media hana bai ba dal bot nong room ipen klumar kumni namar ba imyo idang yakun nam tahun penyo tiket i lok jonga ka dei ka bamla ban long bamla ban priang batang ublay ubatep iki e baro lada kalong siya kumta mapikom kipat ba pan ya ka application joylok jama berada ban tap sipok state election committee hangta tekan namla syu bangan ri ngamla syu ban thok ngamla thu syu ban jeler hakmat jok kipat ba tiga ko ban pensai kata ka bang juong ba mana kiren san election nga juong before I change my principle or my ideology I will quit politics kata dia ma ko pan power ko basay namar takadaw nganomi no pra kubangalong bangan rung sa parti kabanganong kwa ban misyo kasyong hakaray ki jongki namar kiong ba ya kakam jong ba dal bot nong rum en saya keren indradap MDC balay piti ang keren menta balay film don por wanom ri tengen nak jibam don por kabakam koridor menta kadi ki keren desuk bangila balay cupat ba da kuwi kasur kuwi kejemut bat kuwi karay kajingkeli menta kalong kumni kani ka pau syai kedar babi kuat tahun pendong kami lah. Nam tak aja mentoy jong no re jong no. Em. Ngano maila ngam dei urang ru politics menen. Ngadon khat nyu senam. Haka politics haka feel of politics. Ada ngakhen ru barung politics la arpo senam. La arpsan senam. Henry ngasongo yu pai ba. Ba ngadon di cengit ke baskem. Bo pai ba unum sya penstu bakla. Pai ba namar ngiku aplat bapi penum kulmar ke jemut perkat ngabo bangkan basai shon penkut ngamdol ke jing shun ngamdol ke jing isi ngirang kemilenti banga jukran berbor hamana kirinsan election bangil scam menta mismo shngai menta amdi bangi tong politician mdi tang noilam joko VP ngila yo ru ya kaban i bergut bernget ya nong elam uban nong elam jong ke chat benriu ka pateng ka panangwan ti henry ngoi pitang ni kowe ban sai pat ba nganom keren
siya kipat ba na mangadap kular na markipentut kipen mong kipen kinyobeng yo pai ba blajit yang kum MDC man shop kum MLA man ta nakabaki yailat don ayu sendet blay hap la yailat kadon ke kaba hadukan no kata kaba pelong ya pipi hap ban yailat na kum MLA tang ban ya keren tang ban selok ru